banyo ia ka jingjom ngidon kam ka jing preshitom bat ka jingnya tali ka Repsdo Laitshuthim minute hapo ka jingilam jong usamla ni sarson khonglam kum ucheman ka preshitom shisha banlum banlang yakin nong shishnong ka Laitshuthim khnang bakin one check of a yelade bat ban one chim dawai a ya ka jinglut jingset baro la penbiang da uba Manbhalang Thabah ubadai ru u convener jong ka party VVP Penusla constituency hakani kasngi u chairman jong ka sing Repsdo central body uba restun khongtani ula don lang hakani program harangkat ka jedon lang jong urang ba shnong Laitshuthim bat uskitri shnong kalong kasngi kebjong ha kebakin nong shnong jong ka Laitshuthim kila yo pan yami renti syakani ka program jongi ki bakhambun hi kidai ki longkme ki khlung bat ki khna ka jing sam dawai kalong ka bayaj bay yai renti klem kanu ka jing penthut wat ka memariang ru ka priang subha yangi shua bapinkun nakaliang jong uchaman ka Repsdo Laitshuthim unit ula ai khublai kitbok kitwiang ya uba Manbhalang Thabah bat ula buru ka jingdwai ba unang kiu shaprang ha ka jing im kumju u ai khublai ru ya ki doktor ki health staff bat ya ki parlok jong ba Manbhalang Thabah khublai shibun kani kadai ka khubor ka bawan na kaseng Repsdo khublai